Kajingyo kubor bakasurok umsning bypass hari bohi district kala long kum gajaka pen mare thong bat pen isap nia arshaka de kisamla khamtam hakis ngi ublei kala pelong ye ka new trap integrated territorial organization hito umsning circle banshim kajinge trelang baki bor pulet ka umsning police station ban lej pakhang kum kini ki kam hakano phai singi jong santrik kala lingkot arjar apsan Hagajing lej ban pakhang la lap abun na kini ki banya arshaka kim don ru wat tang ki driving license kataru ki badang hakarta bahapadang khandri bakhanyo snam suda na lor baki kot kisla jung kini ki arshaka ru ki dei ki bombyang satya bat claim ki registration number ka bakham iklam akor ka long baki ni ki khana nia arshaka ki panon kam mandi bat kiat bat pini khloi ki sap nia arshaka jung ki claim da phang wat ki helmet shushu kani ga jingle songshet ki khana kala wanra ka jings e ri ki bayaj bayang nakatega national highway kinoilam na circle baki bor pulet kila panpaw ka jingsaw bunyaw holor kani ka rukam shim ka bu ki samla kani ka jaka bat kentu ki banlong atkar ka di ka bam bat kania arshaka Itu sahaja apa? Yang itu warna ini ya serok ada. Orang mau घूमने का बोला है कैसे घूमने का ये सब कौन ड्राइवर कौन है? आप पुलिस ड्राइवर है। आप भी हेलमेट होना चाहिए। जब स्कूटी गिर गया आपका आप भी तो खराब हो गया ना क्या? आपका मार जाएगा। Don ya kajingnya ceknya gini ki arsaka te hakajinglap jonga jinglap jongi ni lap barabor ba angni ko riboy jongi district jongi I babun na ki riders juang ba niyat nang ni ang tanga surok ki ba hapo padam hapo sinong hapo thau te ngi I babun nagijingjia ki ba sungsi ya kajing bom sim kia hi jom ni ki riders ba ngilap ba ki kami kajing mensau bat kajing sungsi ba kajing sia ba sungsi ro hapo de nagalia ko jom ni agak begini ka pati ni para hito jom bara me ni di don ban bersuto ya ki la kalong ki riders la ni ki driver tu bagi dari bandon yang taka speed limit habakinya bat habakinya ya ki two wheeler so kita ban khong amdai ban khong tong riders andai pailan riders so basong second udai ban khong ya ka helmet bat ni pasuturo ya ki bagi dari bandon ya ka kita bannya ru ya taka speed limit nomor ba bonsin gajing bom la asu ki ban tela kam la rakyat over speed kawara ya gajing jia ka basungsi te ngai khub lagi gini perlok hito ki badon tangsi badon betalang bani kabalong kom kan ja awareness le ban pasuto ya ki ini ki banyak asaka bat ki banyak sausaka ru ba idai banyak ha kataka speed limit bat kawai ru ba kim dai banyak kali haba kiladi buat bat susu nakaliang kajongi kentu ya baru ki parlok ba jongi ki ba lagdai ki banyak asaka le ki banyak sausaka idai ban buat ya ki an kendon ki badai bat kamuka motor vehicle acts ba perniat daka police department ngising ban ai gajing khublei ka kerpang namta ka hul police department hi jongka sarkar meghalaya baro kobai bat khamtam nagmata ki traffic police nagapor shakapor kumbang lagi ya ki resam social media kilinya le ban check tane kilai ban le ya kene ka checking na kota kini ki riders ba ni ong bat kumjuru ya kene ki drivers ki banyak without helmet lane ki besong hadu laingut sangut hagawai ka skoti lane ka bike lane kum gitu ki kibla nya kali hagadi hagabam pat khamtam nang ta gitu ki riders
kiba syaj penlong tamasa banilek kairis ya national highway ngasngau ban ong kana ka karwo ka basay nang mata itu ki riders kiba syaj penon kam ya highway kum uta utrak lane kata gajing kata ka jaka yale ris ka jungki ndrei pihak bentip pihak bersutu ba ka highway ka national highway hi kamdei kata kamadan lane kata katra ka ba pinile ka yeres kamar kane ka wanra eka ka jingja ka basusi lang ba ka kane ka jing le ka makor ka jungki oi ta sisa ngi hap bentengka yala ka jing imila jong yala ka jing imila jong khamtam ada pimpateu ya ka jing imila jong ru henry to perkhat lem na ka banta kinong le kinong wan khamtam ki khlung ki khna ki bedaya na kilunti ki skin khamtam apo jong national highway khamtam apedang snong ki national highway ki bayat lengba ki snong nomor ki khna ki babun ki bayat ki balek kai ki bayat ki bayang ki balek don kam halanti skin maybe you lasa kan wanra ka era ka ga jingja ka basusi lengba da ga jingnya klama kor ka chupi rei ka bu scam apo ka mensim ka chupi kata ba ka national highway hi kamdei kata ka track lane kamdei kata ka madan ba pinia pen i ya ka kasap ko ka chupi ba pinia pen i show lane ban ya show off ya kata jingla ka jingnang ka chupi ban ya ris lane ban ya le kai bending i ya ki bai kan rei tip ya kata ba ka jingim hi ka dai tang season kada ngila du season ya ka jingim nginom la ban yo shu sa season da sa season ngasngau ban ai ka jing khulai karpang nang mata ka police department joko umsling police station bakila ya kloi bani don rangkat lang bat ngim ta kesini bat kumjuru bangin ya tek lakam nang mata gane ka jing ile kai res khamtam hakine kisni por khamtam hakine kisni ka badang dai ka kisni jing ya le kemen lane ka jing ya le yawan ya bam ya di suba dari langba da gane ka jing nya res ka jung pilane ka jing ile kai race ka jungpi apo kine ki national highway kan wanra ya ka ka basusi nang mata ki ba ik ki bathon ki jungpi khamtam nang mata ki ba hi ngasam ki jungpi te ka karwo ka basai hi nang liang jongka hito Riboi district bar harangkat jongka hito umsring circle ni pha e gane ka karwo ba to ya bat skor ya gane ya ka ka ba pulisio ba pimbit banile ka yares lane ba pimbit banile kai bania pen i rongpong apo jongu national highway Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jengki marbam kajing mat lani karukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we kajing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya